Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. U rangbah uba la 36 snem ka rta uba la tip kyrteng kum Ashraf na ka shnong Pulpali, kaba hap ha Sultan Bathery Taluk jong ka Wayanad District ha Kerala, u la shah bom ha ki paidbhur haduh ban da ïap. Kane ka la jia ha ka por ba don ka jingïalehkai cricket ha katei ka thaiñ, bad ka daw ka jingshah bom shnong jong u la kynnoh ba ka dei ba u pyrta ïa ka slogan Pakistan da kaba ong Pakistan Zindabad. U Police Commissioner ka Mangaluru, u Anupam Agrawal, u la ong ba ki pulit ki dang tohkit bniah halor kane ka jingjia ban lap ïa ka daw tynrai. La lap ïa ka met jong u na jan ka Bhatra Kalurti Temple ha Khudupu, ba la aiti ka met ïap sha ki bahaïing hasem jong u kiba sah ha Kottakkal. U hynmen jong u u la ïathuh ba u dei u briew bym biang khlieh bad um don bynta ei ei bad kano kano ka kynhun. Haduh mynta ki pulit ki dang ïoh kem dang 20 ngut ki briew kiba don kti ban bom ïap ïa utei u rangbah. Ki pulit ki pynngat bun tylli ki kyndon aiñ jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita. Ki pulit ki dang lum jingtip shuh shuh ban leit sei ïa ki briew kiba don kti ban pynïap ïa une u rangbah.